Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Ban weng no ya kajing ke bagi pajba kila ya kendo hakini ki khandai prasnam balalen. Bagi lamat namar kajing kerdo hakaba kila hab ban tong na ki telong ki bana jengai nalayeng. Hakalai terek mutau nailor arajar arpau Menteri Sarkar Bakmi yaknat PHE uba Samlin Malnyang ringkat UMLA jongka Umrai Constituency uba George Billingdo kila yo ban plipat ba ya kelom siap water supply scheme kaban sam syakin repusan teli kilong yeng kibaran hakasnong lom siap kabahap apo ka Umrai Constituency Riboy District hakani gasngi lai don ringkat ru ka Deputy Commissioner jongka Riboy District ka kong RM Korba Usenia Engineer jongka PHE Riboy Circle nongpo uba Eugene Lamare ringkat kajing sakilang kinongket kamsnong kilong kami bat kilong kepa jongka ni kasnong. Ya kani ko mamdi lamang da kapisa jongka sarkar jela hakajing lot keba prapon riulak tengka kabalasdang bantai nadu snam arajar khatnyo bat ya kabalala ban pendam hau benai no pra jong snam arajar khat khandai. Kalong ke keba sisa keba ngidap da kajing kemen kumunong mi khamat ujung pi jong ni constituency kabai ke bang ta na ka tak ni snong ka bang wa ni tu iki perlok i bedon ka karensan ke jungi kalau ngejing sim khia jong ka snong pilai i adu bophiwan i pilai i ke jing sim khia ke jungki kumno ki la ban pin bit pin biang ki kam na dong shodong henrei na kaliang jong ka snong ha ke history antam adu ki por ki moment chwa bat na ke ka bangal tip manga kedi ka snong hi ka baya sakman ban wa ya kani ka scheme na kapor kadi ka snong hi ka baya sa kapan but kini ki langut ki rumba snong antam i ba holding teron iba tibin shooting bat menta iba close ta thangkhiu kini klam song thai ban pen bit pen biang nadu ki por bat ngi donru ukhon jong ni ka snong i tum san bi thangkhiu bana wala daila song sapo umrenja ru ndri imklen kala jong ka snong bat ki sanran met ban siem nadu ki kisnem aja khan ru seneng ban ra e ka scheme ko makalong menta kadega intai sitom ko jongki bat ndala poi hawarja ka pra bang simti mga ko MLA ru na kaliang jong ba tibin shooting bagai step committee ki wan bani kendu yang ki songkhia ba kate ka katom ka ba ngisna the ko sus kamla ban penne khambun tinglai wan ba i ba sil hatu ko por ba sil lingdo executive engineer ngiwan bai basim yong inon kat batki kunhon ja kasnong bani plate man hak por ba pentre kalong kumno bat kade ke jing job jong phi kum kasnong bat kumu nomi khwat jong phi so sarong lang bat phi bat ada su rekat lang bat phi ya ke PC department ba niyo mani sakhi kali kasi ka ba long ka ba kemen bat ka banne serta da ke jing sumar ke jong phi dagi longyeng long sem ke bakit khia bagin la man penne ni ka scheme nang ni sha andrei ke ga bang su tanat e kalong ba i menteri bi e jungi ki officers ki jungi na do chief engineer ibam la ban don kat hangni iba kiti talukdar i additional CE jungi ba siar salam executive engineer ESE jungi executive engineer baro ki don bai tanggo ke mensim hapo ke jingalam jungi menteri ban buram na ka benta bantei be yaki yeng nak benta bente kisnong jungi barwan ra ya ka babahatam na ka benta ka jungi barkadi kani ka mensim ka banwan ra ya ka jingkala na benta ka jela sispa snem kani kisnong kala jandap andrei tar hadu banga simti banga hawar zakat praru watang estimate na ka benta ka surok ru imdon kalong ke ka ba susi ban benta nasuk tenat bani tu hangni hadin begilawan bantau na ka liang jong pildi la thau lai kilometer na kena long khit hadu hangni aba ngi kwaru ya ka jing kersian na liang jong i menteri wi e jongi ya ka ni ka surok banging de ban pun urlong no haswa ba ka snong kandap sispa snem ba balang kandap sispa snem hau arajar arpuar ngi kwilinti mo ba phi ko mon man jongi ba pin pelam hangte apo sarkar ba pinyarap lem bani khanyat lem ni ka kali kat ba mo ki bong ki samla menne lai pang ki sengkai ban ya poisa niru ikbilanti ba sa sisin ka singin lawan pat kasurok kala di bandon
bat phiru kum ki samla phani I ta ka jing kerman lengba jong ki nong yelam ki badon ha ka jilla ka jongi ha ka shnong jong phi bat ha ka district ka bi ye ka jongi nga kwaru ban bu hindiat jing ai khublai ka kerpang ya ka PhD department bahini I arsnem I baladep ilayo kumba ar crore siteng ki scheme ha ki mentah ki bapher jong konsensi ki jongi kidon ki scheme ki bang khempala ban pendep na do arjar khatway kidon ki badang syok thamai hadin new prasnem kidon yo scheme thamai apo mauteneng ka bangila jendep hang turu kidon ki scheme badang dep sanction thamai hak ni ki khindiat manai namba jong ka kerdem jong ka umden khindiat biang nam tak umroi ban ka ba kham so tonat kalong ba wadlada ya kani ka snong khemla ban sim ya JJM hapo jong ka JJM hnrei phila prat lenti na ka menta ka JJM athai ka department ru kumba kalong athai na ka menta jong kiru kani kalong ka jihikai bakumnu bangin la ban estimate ikipai kunu bangin penwando iki ya ka estimate hakis nong ki bapher kanu ngi sem jing ban penwan ya kataka ya kataki jing khen jing dia nam takis nong nama kadang dei ka sin ka banin kong athai KGE EEE jungi SE nagba jung ni ka snong ngala manra ji mentoy ru nam tak riboy district prokoi ban na takadaw ke ka ba ila prat lenti nang ni khamtam lengba jong kajing sanction ni kajing ai ya kata kajing pelaj na department sa santli kishnong dang ni ki khinjat tayo na kaliang jong additional CE bat ECE bat EE glai pentip yang SE kumju masa sansnong hakador masau crore tengka ngilayo apo umroi konstitusi man penpoi hayeng bat keni kendeng dei kajing sedang pembangalaong na department managing ba salam ba syaban kut usnem arjar arfui baro kilong yeng kisnong kiba lahap patuk jong PHE bangila ban penpoi hayeng dei tang hako umroi konstitusi handrei hakari boy district hiru brakoi kadai kajing khun kam dei ka basuk kadai kajing khun pilai ihi kanu kabampor ban penbit penbiang kanu kabampor ban wanra iki babha na takadaw idon kam ki jing duai ki jung phi idon kam ki ai men sim jung phi kum ki pai ba ban nang ni nasionong pindami ba pinlei sekiyo ki han pinlei bi kendu ki perlok surum seneng pinya thu lem ya ki jing kemen ka ba phio bari ki jing suk ka ba phio tekani ka scheme umbam umdi ka ba ngi ai hang ni na ka leng ka PhD department te hoi ngapet ka jing tsai ki scheme ki ba pher lada ka snong bat ka department ki trei rangkat ngila ban trei khambha buncha ya ka ka ba ngi yo ya ka sanction hanrei ngapet ha ka dor ka barin ka batang tang prapan riulang prapsan hajar hanrei pidon hang ni riu pu prayeng phila ban pendap ya ka ni ko umbam umdi tang ban suai tu ki kos kori mo banya upline hang tu hanrei kalong ka jingker ku ka ba phi yo sendon ban pan poi ka umbam umdi haman la ka wei pa ka wei kalong yi te ka ni ka jing kemen ka jonga kum minister ndan chu ba kemen ndai tang phi wei ba kemen nga kemen manga nga snow sorong ba kum minister jonga department bangin la ban le ba yaki nong sung snong na jong bangin ai ta ka jingkeman hapi kadi kata ka jinghon ka mansim banlong kum minister ngawan hang ni habang ala arung siki tunubien bat ngayo yaki kon samla kilong kemi ki jongi ki reurang ba bat ngayo ka jingkeman ka jong pi la syua pu samrki ba ka kala po ye bat ngasau thu ya kani jingdon kam jong ni ka umbam di baro cikata ni nagalang ka sarkar nagalang DC ru manei laong kadai ke jing sisa bangin tingkai ban pendon kam ya ka umbam umdi ngin pendon kam kat ka ba isya ban pendon kam hanrai ngapet mansa ha kani ke jingwan kani ka klam COVID-19 ka sarkar ka ju parta lengba ki tenat pensawa to de yele khoj ya that ka sibon balai no jingpang dai num dai teman ta hang ne ngawan imat ka ruk la poi hayeng piru la yo khampahu ban ya pan khoj ban that kti ban le khoj knang ba ka ni ka jing yele jongi ni COVID-19 kamut kan long ka bachop te ngas ngau ban ong ba kum minister
cái này cái nông cái trong phi cái bài MLA là bên snow bạn này rêu rong ba trong ý là keren bên này house nằm hajar rapo kan dap chi spas nam kalau cái ấy ban su modur ban su keren chi spa ke basuk kalanti banyak chadu tau mau jam chi spas nam kam dei ke basuk nadu padang sedang ke senong bat hadu mentah dengan snow bahkan ni ke jing kenjo ke jong pi siaka chi spas nam kan long pan mau mer bahkan ne ke senong kan yo ya ke history ba ka jing dap chua ban dap chi spas nam ba ka jing don kam ke bah kmat ko umbam di pila yo tengah kwa hasua kata lengba ka jing tracy tom MLA jong pi bat ka jing wan ke jonga hang ni bang yo i ya ka ni ka jing ka surok jong pi nyen ye trailang ba sua kata ka sino jong pi kan yo no da ka surok dong bat dalong kepala si kan maulang kan yang ngari khot mo yo pieklet no lawan ningkong komunistar bana siapa wat ye klet ye khot lang yang ngaru tengas no benong ngai kren mene bat iwei long kemi ngong ka e kijing sko ku jong pi ba pi yo ene ko halaying ba di yong ka di kijing ku ka ba kraw namar men suangi ket ar kenta ban yo tang siket kemutang silenti kan dengan snow bakane baro kabada kis lajan dap pos nam propose nam kandai pos nam mo kala suya ket kumta nadu badan ka hadu badan klat ru mi isu iti pai dengan ka jing jong pi kum kinong song snong pi kandu kalong tik kum utu ubriu ba phong ya juti kitip nang no break utar te kum no badan law itu break kata ka di ka jing handai daki pos nam pisu thu ya ka jing thar jong to prek handai chano to nong liet itu prek nak ta juti ngin nam lap te dai menta ke ha unus nam ba menta uta nong yet itu prek ba thar ya pi ba klam yo i kamot ngi la lao no blood bat ka sinong klasuk jai bat udong ya itu ulasuk jai dan prek su ka juti namot ka jing jong pi ka ka piket menta la laum ta kan kesini dengan sego bandong baka sarkar India hapo ka jing alam jong prime minister Narendra Modi ula declare ya kari India barok kawai kisnong ka don senong kentong ban penpoi umbab di haman la kawai pa kawai ka tliwiyeng ula pen bana ba haka khasan tarik ubnai akos hajar khat khandai te henry ngapik kani ka program ke jong pi hang ni la dap le chua bo prime minister un kren te kamot ka snong jong pi kala i jangai banyo prime minister jong kari India te kalong ka jing sarong ba pleng kumba kalong mensuaru ke history ka ong kumta chua ban thau ya ka constitution jong kari India na ka mainland India ki ong dapi kuat ban pelong ya kata ka senchar paj ba da upaj ba ya upaj ba lek cari kasi chane ka ri ka ba e ke jongi ba pancing mot kumno ki penyat namar nadu ki tu ki por ni thung ki sim ki lingdo ki sirdar ni jiet da paj ba ni thung rong ba chnong ni jiet da ka darbar ba kumta kilayet yu no brio ban khot ban yakran ban ai jing mot lang banwara ya kata riti sencar ke baklan hapo kari India bat hatu kapor lalek mikmat iba joy mo iba joy tu kapor lalek bat hatu kapor ngilaya tai sua bandrong kari India bat ngilapan ru ikjingnya da ke bakar pang yang ikum kirpan bat ngilayo ya kesik jedul te kumba kari India ka don kam hatu kapor kumno penyemir jingmot ya kata kariti sencar bantau dau paj ba ya paj ba kamot kalap hai kemat cengi kanigari kasi te mantaru kanong kumju prime minister udang kren khatsan tarik hang ni kamot ko la da poilot te kamot ngibot duksa na kanai kasnong lum siap jong pi te ngasong sorong bakari kasi jongi kamot kaju alam sakaman habaro kileng